Cipra Tent House, ban penriam ya ki yingjing kawai, ban penbang ya ka saun ha ka syat karwai, bat shibun kitiar ngi aiwai. Pun cengi ha un number, kendai sau lai hinriu kendai pra-pras sanot lai. Cipra Tent House. Ban nang lum nang lang ya ki kun samla ban kring se ki jing bha, bat bakin laj na ki jing penlut por ha ki kam ki bomdai. Kaseng Confederation of Riboy People Merdon Unit hene kesengi kelala ban sedang ya ke jing penilai kai football ya ke bala penlong haki ars ngilanter ya ke bon penkut la syai kesengi lala ro ban sakhi ya ke jingwan sim benta jongki khun samla badro ya ke sap hilai kai jongki hagani kesengi sedang lawan ban pli perda ya ke jing le kai football da ba pateng marsing ubari working president jong kaseng sengkmi bat haba jingkran ulong banalor ki wei ki mat ki bakum kaseng ka sim ban tri kum ka win ki seng balang hapo Riboy district kawai na kikam ha ka imlang sa alang ka baga seng ka le kalong ban kentiwi ki samla ha kikam ile kai bat ka badai ka benta ka bakum ka seng ka jupan long ya ki lempung ile kai na kawai ka por sa kawai pan lasai ka sengi on perkut ya kene ka lempung ile ka football bat ki nong job na kene ka lempung kini ora ya ka song pisa ka ba arpo hajar tengka kum ka khosnam naloro ba pateng mersing kumukong san hakene ka sengi lai don lang ru uba shining kentla beri presiden jong ketek unit ubalang ru ha ku por finance secretary jong ka seng kemi nanto ba lambok lengdo beri orang badong ka dong proper lempat kiwe Kamlay bang itray tang hakabenta kuwi isu hunray hakaliang juga spot ro kadai kawai naga seng ka bala sim khiaba ya gaban kentiwi ki kun samla ki bro ne kasap hakabedai bat ke jingle kai football namar ngeu i haka thamri bhoi ke jongi sibun ki kun samla ki bala yo jing mentoi leng ba kane ka kam yele kai football kilabun ki players ki bami nangne napo ka thamri bhoi ke jongi ki bala kai keleng ha kabedai bat ka kamile kai football te si benta ka kamile kai football hagi jup ki babenta kitu ki ba penon kam hak ya ka sap ka bagidon kam dai su tang ka jingile kai melen kam dai su tang ka jingile kai kilanmet henry kala dai kawai na kilat ai kam ai jam ya kitu ki badon hisai ka sap ka bau blei ula ai na ka benta ka jongki te nagaleng juga seng kuman kentiu ya ki kun samla jong ka themri boy kibron ni kasap ya kaban lekai ya ka football ngiju pelong ya kini ki program haki babun ki jaka haka thamri boy ki jongi bangin sai ki kun samla kibron ni kasap haka badai bat ka kam ya lekai football bat si bentaru kadai berlum banlang ki kun samla bakin light na ki jing sniu ki ba up
tawar hagi ni singi ki bamanta nalu udrok kakiat kunja kum ta terter te si benta ke jing temu jo seng ban peniat kum kini ki turlemen kadai naga benta ban lumlang ki samla ba kin ya sim benta hagi ni ki jing le kai bakin lait na ki jing makin light na ki jingmelin ki basniu kum bangong mane na to drugs kunja bat kakiat kum ta terter tena geleng jo seng ngi ai kublai ya pi baro artli ki teams ki ban saile kai menta hagade ka shitengsi tonang yele kai bha hapo madan peni ke disiplin ke jongpi yele kai bha ba ki pai ba nong pe kai ki internet ban pe kai ya ke jile kai ke jongpi na geleng jo seng kadang pelong susu ya kum kini ki program hagi senam ki bandangwan hangne ka madan nomba mardan naman kentiu ki kun samla kamtam shanong kendong nginyo ban sei ya ki kun samla ki bodon kasap kapong hagabede bat ke jingale kai football